so nga aingo biang yo try gani ka por ba ngan wan ra biang shapi ye gani ka wai pat ka jing hikai ka ba nga kwa ngan sedang thamai ka ban long ka jing toy yengi baro ki basnga namar ngala kren chapang ki jing ki bangi kendo a ki jing Shakri Blei ngala kren ni ki nongrim ru banyo ki gamba na turang ba shispa uba dan ki nongrim ki bakrao bat nganget kito ki nongrim ki nyarap ipi bapin pentrai kama ga jing khanang bapin yo ga jubab ga jong Blei la ni Kumno pin sngot ho ki nongrim ki bedai naga ktien ga jong Blei Timenta ki sngi nga dan pat ban hikai ipi ga ni ko ga jing hikai ka ba nganget ngan hikai ga ni ga rukom jong ka jing shai ka jong ka ktien ga jong Blei ka ba ga ni ga testament ga batmai Hakabau Blei ulabu ingi bangin Shakri yo. Shangan ongkum ne pia gani gapor. Ngan keren syapang kajing Shakri yo Blei. Kaba Shakri yo Blei. Nga ay kertangi gani kajing hikai jonga Kumno ngin Shakri yo Blei. Kumno tarai ngin Shakri yo Blei. Fi syuai gabangan ay kata kajing hikai nga kuangan ongkum ne. Blei ulabu bet bo renti baki brio hi kidei bet ban Shakriyo. Hi ude Blei babu e kata ka rukom ula de bo e kata ka bapimla ban penkala. Ngayo iba Blei hi ubo yo brio bude ban Shakri. Nama kita kadau nga kwa mangan hikai gani bapindup sngot ho. Hadukat no kalong kabadan kam bangin sngot ho. Bang Shakri yo Blei. Namar pi haki eki baro ki bangile. Ni haban sngot ho bagi ta ki kam ki bangi trengi kita ni le kanu jat kamru kabapile. Kabapi kamai kabapi trei kabapi le eki penlong ya kata kum ka jing Shakri yo Blei. Kalong ka jing mentoy ka bakrao ya ka jing jawbi. Ngan sa pensyai kita sedian rei habang keren ni kita nga kwa bapin sngot ho bau Blei ula bo bet iki brio bagi deben Shakri yo Blei. Anong keren ang ni bau Blei ula khat ingi bangin long pastor ngin long apostol ngin long prophet nga keren ruang ni bangin ya ino iki kam ki jam bat bangin ino iki yeng sem na ka jing pulien ka ni ka bat bangin Shakri bet ang utrai ngam keren ni kata nga keren ba ngi deben sngot ho bau Blei ula bo bet yengi bangi deben Shakri yo. Lapi trei pi kita ne pi le kano ka kamru pi bentip ba kata ka day ka jing Shakri yo Blei. Pinda penlong ia ka jing trei jong pi ba ka jing Shakri yo Blei. Pinom lesting pin le bahai ka pinan jingkit kli bat pinyo ka jing trei ka jong pi kan kelalong ka bau Blei unda kerku. Tenring ino pat ya poi syatang kwa ngan syuang ya pi ba u Blei. Ula bo bet bo renti yo brio bo de ben Shakri yo Blei. Bat ban Shakri yo Blei kada ka jingkir ku bakrao. Kata kada ka bang kwa ngan pen fi syadien. Namar ban Shakri yo Blei kada ka jingkir ku bakrao. Hoi kada bangin Shakri yo Blei ban Shakri yo Blei kada ka jingkir ku bakrao Blei la bo bet renti kata. Tamangi deru ban ken mau bakidon ki nongrim ki besai ba nagaktien ki jong Blei. Kumno ngin Shakri yo no Blei wem. Ngan sepuli fikin diat igi di khot Bible kiban yarap ingi bangin tip bau Blei na do basdang. Ukwa ye kibrio bakin Shakri yo. Pipi na puli ke jat dari Israel kani gede ga lenong Exodus ka banga puli. Kitab Exodus ka lenong ka ba arpulai na gede khot ka ba arpusan. Singap ngan puli gani gede khot ka ba ongkum ne. Blei uong igi kun Israel ni uong. Phin Shakri te yo try u Blei jong pi. Te unker khu yo kupu jome. Bat ia ka jome bat ngan shimno ia ka jingpang na pedeng jome. Tkhadaw nga sabu ikitu kaktian ka baong ban Shakri u Blei ka jingker khu ka bakrao.
Nama u Blei wang la da pi Shakri u try u Blei jong pi. Un kerku yu kupu. Un un kerku yu ka bat un shimno e jingpang na pedeng jingi. Kata ka bang ngaju snot ngaju ong no da wiki kentien ngaju yang hagani ka nongrim wat la da kani ka dei aga testament ka berim ka dei ki kon Israel henrai ka khlem sange pat kani ka jing Shakri u Blei agani ka testament ka betumai ki kon Israel aga testament ka berim ki dan ka rukom Shakri Blei bat aga testament ka betumai ngidan da kawai pat tang bakataru ka dei ka jing Shakri u Blei ta daw ngayang agani ka nongrim ka baong larangin Shakri u try u Blei un kerkhui u kupu komot ia ka kam ka jam ka trei ka kta ia ka ka kren jepang mo ka kamai ka ji ka kren jepang ka jing roi ki baro but u Blei ka bang sung tanat ni ka long uang ngan ship no wat ia ka jing pang na pedeng jong pi Shakri u Blei Phin yo i kan ja kum ta Shakri ba kat kum ni ka bang pen i pi hang ni te ngini pek menda ka sngi ia ka ni ka jing Shakri u Blei namar la da Shakri u Blei Phin yo i ka jing ku Tela da Shakri u Blei pihak pada tip ha ba mde ta masuk ngala Shakri u Blei nga Shakri u Blei nga Shakri u Blei ngale je sang le kom ta ngam penram kita tong ba wale klet ke jing Shakri Blei kadan kin nongrim ki ba ki de nongrim ki bakraw ngan pen i fi ia ke jing Shakri u Blei fi ke jing Shakri u Blei ngap ngakwa bakan bet kani rukom pen i jonga nang ni kabaning ko ngakwa ngin le na do basdang fi ban Shakri u Blei kadan kam ke jing khat na u Blei fi ke jing Shakri u Blei kam de ba pila pin Shakri klem khat mentala da Shakri sarkar klem khat bi ni tre gumno la da Shakri yeng brio ru la da klem khat bi ni Shakri gumno ma ba Shakri gumot bi ni tre Pinterai kumno ka jaka uklem khat. Nakata daw dan ki priyo baong ngala Shakri u Blei su Shakri kulumar. Klem singaw to ukhan na uklem khat na iki. Tala na uklem khat pili Shakri tu na ay ayupi. Fi kata ka day ka banga ang fi. Taka daw nga sa buo ini katin ban Shakri u Blei kaday ka jingkir ku ka bakraw tamang iday bandan ginong rem. Nama ban Shakri u Blei kadan kam ka jingkhat. Lada klem khat hi pimla ban Shakri u Blei. Bat nga kwa ngini pen syai bahaya kita kenang ba kan ai men sem fi men kan ni rap kan bet madan ni priu sho nga Shakri u Blei ta shile je seng shu mo shu shimti ki kam ki jam shu let shu le ikne shu le iktai na ta Shakri u Blei klem na sngot ho u khat ne em mi pi shegata jing Shakri la da pimpat yo ikne ki jing khat ngan ong bet pinumla ban Shakri u Blei Lapi puli ke gospel ke jong Yohanes kalanang ka bakhatar pilap na khat ka ba arpun rio ke ktin ke jong Blei ka ong ikini ktin uong kumni lada unu un Shakri yanga tu ai bon but yanga bat shaka bangadon mga hangtaru Shakri jonga unlong lada unu Shakri yanga ukpa jonga un pendan nam yu figadan kadan ke jingkan tiu ke jong Blei kadan ke jingkular ke jong Blei balanang Shakri yu Blei un uang syakabudan mo uang tangi ro ngindan but utaw ba Shakri ya kamat uba Shakri ya just grace Blei ukpa unda pendanam ya kata kada ke jingkular gi badan gi scam manang Bible but ngakwa bangan penir fi ba Phin Shakri Blei ngan ong biang ini ketien kam sedang da ka ong ngala kha ge yeng kristan ngala lejing seng ngala kit kam ki je seng khanan ki je seng samlane ki je seng ki bhe ne nga shanga nong fi ka ka dei ka rukom ka ba matam na kita baro na marba ngim kwa ngin Shakri u Blei mara ka ba khaddo bo Blei no ngam ithu fi namar ka jing Shakri fi ka dei ka ba hapan tip bagadan ka bainong ban Shakri u Blei mde su Shakri ban su pelap mit e por ban ong mangala retire menta dengan Shakri no u Blei kata ka de su pulut kai ke por
ngakwa manganong ipikan mau jing Shakri yo Blei kam day din pila retire lane pila chong thai ko mo mangi dik tin si lane pimdan kam an le e pi Shakri no yo Blei kam day kam ta ka jing Shakri yo Blei ka de ka jing khot bara banga ong ka jing khot ngakwa ngan pen sngo thu ipi khot Kumno tangi ne pule bat nga na ka ktien ka jong Blei na ka gospel ka jong Yanis ka lanong ka bakhat san tangi ne pule na ka khot ka bakhat nri u ong kum ne jisu u ong pi pim sim la jet ya nga nre nga la jet ipi nga la tung ru ipi ba pin yo yai le ba se so ba bo so jo pi yo yai ne ba ke ki ru pin pan to khpa ka kteng jong un ai pi fi ka ne ka khot ka dai ka ba kit jing mot shibon bat nga kwa ngan pen shai bo ong pi pim sim la jet ya nga nre nga la jet ipi mdei ba mapi ba jet ba no ngale jiseng no ngan Shakri no Blei ngan le no kumta le no kumta kata kam da day ka ba kat kum ga ktien jong Blei fi ka jing Shakri yo Blei ka de ga jing khat ka jong Blei ngan ong byang sisen na mar hang ne ga ba ka ong ula jet o pi pim chum la jet ngan renga ga jet kamot de Blei ba jet ingi bagin Shakri yo u jet kumno nga kwangan pini fi ga ne ktien dan ne ktien bo ong la jet dan bo ong la thung Fika mamat udah jet ada yang tahu tung. Mana you bangin Shakri you try. Bangin say so. Bangin de yo I baga jing try jingi kan de yai ne berkanda penan buram you Blei. Berkai ke bangi pano kpa una aingi kamat larangi Shakri you Blei ka jingger khu kan long. Te larangi Shakri you Blei pide tip bam de mangi bejet de Blei bejet ingi. Bat ujiet kumno ngakwa igata bangan pen fi ujiet kumno. Hangtang akwa bangan kren shikran ni gani khnang ba pindup shai u Blei abang kren ni jingkhot ngam kren ni jingkhot ka shalor ngam kren ni jingkhot shaki pastoral ministry ngam kren ni jingkhot shaki noi kai shaki noi alap shaki taki briu ki shikrau ki balong ki prophet ki bishop ki lingdo ki ngam kren ni ta ka bang kren ye ka jing Shakri yo Blei ba ga de jingkhot ngakren bakas dang na ka jing penem ngakwa Phin pusan bahaya gani da perkhat ba fi baro besngap nga la da fimut ban Shakri yo Blei kam sedang na ka babijiat ban Shakri ke sedang na ka jing penem gadai ka jing sedang jong ka jing khat ka jong Blei ye ka jing Shakri fi haki feel ki jaka ge ba per fi ka sedang na ka jing penem kam sedang na ine ero ka sedang na ka jing penem ngayo I na ga Bible ye ta mat nga da shai kedar ga ne ba ga jing khot ka jong Blei yengi ka sedang nang ni tong anda pule fi Kolosai ga long ka ba ar ka khot ga ba henrio u apsopol u hikai ga ne wang namar ga ta kum ba phila priang yo Chris Jisu bo trai kum ta tu ya ju bala pensu thiri pi bala ya te pi u bala penna skeme pi ga jingait kum bala hikai pi ken pi de roi kra ka de ga jing aingo fi ga ne ga khot ne ga de ga khot ga badan kam ba ha ga jing Shakri Blei ya ki badang shusdang bangi don ka man tip bangila da priang yo Jesus Christ kum trai ha ga jingem kani ka ba ong priang yo Jesus Christ ka ba pi de sham Pida mat shishai ga jingla ka bomot pida yo slow bo Blei uda penwet ga dot not jopi but pida khar sen pida shai ga jing im jopi ba pila de ki khon jom Blei but hadin bo Blei la khta pi ula map ga pop ga rim jopi pila yo priang ga jing penem ga jong Jesus Christ de ka ta ka lenti ga ban kong tam la ni ga nong rim ga ban kong tam ka ba pide pin tip kum ba ong apostol kum ba pila priang tra kum ta tu ya hakani ba ong ya kum ta Shakri yo Blei fi kam sedang te la da fi klempat mat e jing penem kam sedang ngan su ong no ga ktin ga ba kham e kan diat pin le ayu la da klempat khaya fi uji su ong ya ga ba khana ga do ga long do khana mai te pilong brio na pila he pila san pila school na ta de pilitre le kita de bala khai fi baru ang ya ka bala khana men sim la da klem khai fi shaka jinkla ga bomot piklem yo jimpnem klem pat ka piklem pat don la da piklem pat don kum no pin Shakri yo Blei la da Shakri yo Blei klem pat ka kamot fi Shakri tangga met tangga do
Dalam Shakri de do yo Blei kam dai ka bapdiang ho na khmat yo Blei. Namaru Blei kwa ya ki Shakri yo Blei. Bakandan ke jingkhat ke banga keren ke dai da ke jing pen im ya ki mensim ke bekodor. Bar habo Blei lo pen im ya pi dai ke bala khapat ke hima ke jo Blei ndala kha. Pi dan kamen saba hai la ke jo ke jing im bapinda kham klan bapin yang jait ban Shakri yo Blei. Fika ni ke dai ke banga nga kham ông nó nga kham yai banika la ni nga yai kren chi yai kren na mala ngi Shakri yo Blei klem na khapat klem na mat ke jing penem ngan chuang bai no ipi pinum so thui eru em yo Blei pinum so thui eru ke khtin ke job Blei pinum so thui eru em yo men sim khoi pinum so thui eru em ke jing trai ke jo men sim khoi ke jing em jo ke breu pinum so thui eru em ke plano Blei na mala na klem kha him te be eru em nakata daw nga kreni kani da ke jinkit kli la da pidei ki bala Shakri yo Blei ngampen rem ngampen no men sim tamanga kwa babinda pintikina bahai la di babila pediang yo Jesus Christ pila mat shishai ke jing jo Blei pila pai sho trai da na ke jing lamrim bat pila yo ke jing im ke batamai la pen khapat ipi shi ke hima ke jo Blei da ke tinu Blei ke im bat ke bayaisa bat la pelong ipi ki khun jo Blei bat nadu kata gesni u Blei u khat epi babin Shakri kamat la itu epi babila Shakri utrai la da bila da khai epi Shakri jingpnem fi kani gade ga ba tammenta kade bangi bun ki brio ki balong kristan ha ki niam jingi ha ki balang kat bangi bun ki basukha ha ga niam ngi klem khana men sim khoi bat ki bobon ba ki Shakri yo Blei kambon na preng jongki ki dei ki bale jin seng tang ga Sunday dan na preng jongki ki dan ki bale jin seng tang ga sngi Christmas lani ga sngi Good Friday lani gi jing khoi try lani gi no ki jing le ki bekerpang ga balang ki let rebro chi jing im ki ya la ga jong don ru ki ba let jing seng ki ba Shakri yo Blei pendep tangi tu ki kamram ki balabo bat kum ta ter fi nga kwa ngan ong fi ke jing Shakri yo Blei kam dei kum ta ke jing Shakri yo Blei ke dei ka bangi hap ban sngal tho ba ba sedang na ke jing pedem kadang ke jing per ka bakrau kadang ke jing per ka bakrau bat ki brio ke ba Shakri tang na ke jing her pateng bat na ki brio ke ba Shakri hadien ke jing kala ba mot ka shisha dengan pen i fi ko wai ko point na ke por ka ba ngini shong khambon ne na tho na ke jing kren jonga nga ai ke teng mot banong kumno ni Shakri yo Blei shanga nong fi la ngi Shakri yo Blei ngi de ban tipro bangi de ban Shakri tang yo Blei pia banga ongum ta ngamut kumno ngan puli pina ka Bible now Matthias kala nang ka ba Henry yo ka khat ka ba armusa tangi ni puli kene ka gospel ka ba Jesus Kren Matthias kala nang ka ba Henry yo ka khat ka ba arpo sa u ong ni kiten mdan ubala ban Shakri arngot kikenrat naba un isi your way but un eat your way lani un bat your way but un lindet your way pimla ban Shakri your Blei but ya gespa kani kedai kapapihap ban da shai kedar ba haba pipuleka ujisu ndau krani ya gane gaktian usahikai shapanga jinku slai changa jingem fi pihap ban da puli bahaya gane Nabi puli bahaya gani ukuran ruwat ya gespa kabapeneng. Nakata daw ndaw ong ini kiktian mdano bala ban Shakri arngot kikin rahat.
Kani kektian vi kadai kaba ngi habban das ngot ho namar kalong kektian kaba ngi habban long balance bahaba ngi kai. Dan gibriu gibi syukran bersyuang melaban sekriar kenrat kamat uba try business uba kamai uba try mau kikam kiba kamai hayeng asam biang dan giba ang pimlang syu ban le am tun pila Shakri Blei and in over kan ini let bet si Shakri bet ang Blei pinya baham da pinya le Kumno kan ga pertenya ai Kumno kamu Blei ladangim Shakri ladangim ngim bread no spark pa fi ngakwa pinda sayang ni uang mdano balaban Shakri arkan rat fi ubo ga jinglong kan rat takadaw nga sa ong pi mene balay ba ga jing Shakri Blei ga sedang na ga jing penem naman na pilamat yung Jesus Christ kung utray pipalang yung utray kunrat tila na pimut ban Shakri pihap ban Shakri bitang yung utray naman utray ula day utray yung gajing imjaw pipila yung ay gajing karsin bat pila not ban ong yung utray bat lada pila ong utray kamon utray ulong tray lut ay gajing imjaw piparakaway kwa bandan da kiway pat kitray ay gajing imjaw pi namala da kidangdan sa da kiwe kitray pinahapan Shakri kita kitray ro nakatagadaw hagajing imjaw briyo hingiyo bakidan kini ki artali kitray ki kenrat ukenrat ubanengkong de Blei baru kenrat uba ar de gespa kadan jingi de bat ki Blei spa unu Blei mama nu Blei spa bat ngakwa ngan ong ifi teng ladangi klempat mat gajing penem bat ngi klempat penlong yo Jesus Christ ukenrat ubadailut gajing imjing kespa kan shimjaka bat kan long kenrat gajing im bat nda kalong kenrat kespa pim jula asyu ban Shakri yo Blei ubashisha fi ngan ong biang gani gaktian gani pa wat penlong kenrat ya gespa penlong kenrat yo Jesus Christ lada pi penlong yo try ukenrat jong gajing im fi Shakri yo try wala Shakri ya gespa wala penlong Blei ya gespa pinyo katakadai kabau Blei kwa gajing imchingi kipriyo ga Bible gede ki beruspa lafi pej bahayo Abraham de beruspa Job de beruspa bro ki beruspa ga Bible pinda pej kambon lafi pej bahana ketin ke John Blei ude bedru beruspa tangba kini kipriyo kilala ban penlong ya gespa baka klem long kenrat keklem long kenrat takadaw jisu na ukren ang ni siapang ke jing ke spa usa air ke ni ke jing ong ay rum malay pi kuslay pimla bentam spro ko rin yang malay pi awad igini ki aka ong ki gentle tiki penlong Blei ke spa ong pi pim day ben le kom ta ong pi wat shuai ke himau Blei bat e ke hok jong u ti ki insai lang tam pi ke bomot ke spa kan kelalong ka ba Blei wai tam pi kam day ba pin penlong kan rat ka nakwa man taga sngi mangan hikay fi tray ka kam ka jam kamay ka ji le ka business le no ka kam ka pi tray ka ba ka ba khod ka ba day de kamay ba le ba tray daga ba shay daga ba khod but pinyo la daw Blei ku khu pi what you ai ba ka spa kan long kan rat la daga spa ka la long kan rat ngani tu pi hang ta bin lap ba pinom la ban Shakri ar kan rat ngala yo kan niru hagi bobon ba ki mensim ki ba kodol ki ba la mat wat ya ka jimpen em ki ba klet no ya ka ni ka nong rim bagi penlong Blei palat ya ka spa na bi penlong Blei ka spa kalakot ka jing em jong fi mla syu ban le ye nai onga i Blei ka no la da ka spa hi ka la long kan rat pimla ai ban Shakri ar kan rat pin bat you way pin lendat you way on Jesus Christ dengan syukwa bangan pensyai fi kendiat agni ka porba ngan pen fi Shakri utrai wat sya bakan long kan rat day ban ker khu pi Blei de ban penroy spa fi un penroy pi sibon bat pi de fin la pin penia je kam de ba makagan penia je fi la da pi la ban penia kamele pala do Blei udang la ban kan rat u ba penia je jing em jong fi katar kom pa lele rela da spa ka kiu ha ga jing long kan rat hang ta te kala poi shi ke bom day
Tangangay pila sngoto ngini pet no mentagi sngi. Ia kaniga jing Shakri kaba shishayo Blei. Kumno tarai Blei bu ingi bangin Shakri yo. Ngan bu ko point ga beningkong wala da kamdai ga beningkong rei. Kidon shibon ki bangaladep keren meneh. Dengan pen fi nang ni hagani ga por. Kumnungin Shakri yo Blei hagini sngi. Ngan puli fi na kasam kaba shispa na ga khot kaba ar. Kadai ka ktien ka basngotanat na ka sam ka bashispa na ka khat ka baar uong igini kitien singa ba uong to Shakri yo try da ka jinkman to wan khmat jo u da ka jing roi kani ka de point ka banga kwa ngan da kren jrong ba ma ta singi ka ba ong to Shakri yo try da ka jinkman simple kadai ka balang simple ka basuk ban sngot ho tama khambol ngi bakla na kani kitien Shakri yo try daga jinkman ong kani ka sam kala hikai ngi mangi deben Shakri yo try daga jinkman dapat bahai kani ka banga hikai ngakwa ba nganda hikai bahai kani namar ladangi ngayo i ma ka jing Shakri Blei jonga ngai i bagi babon ba ki ba Shakri yo Blei ki klat kani man Shakri yo Blei daga jinkman namar Blei sngotanat Phin Shakri yo ma daga weipat kwa Phin Shakri yo daga jinkman uang kumno fitip uang haga kitab Deuteronomy nang ka ba arpu pra na ka khat ka saw punya uang haba memshim la Shakri yo try bo Blei jome daga jinkman bat ka jing sngo ba haga do not namar ka jing schleiker hai ki bro namar ka tamen Shakri gi nong shun jome fika kani kadai ka banga kwa ngan ong fi kham kia ni ka por lada phim kwa ban Shakri yaki nong shun ki ban kia fi ki ban penjenjar fi ki ban wanra fi ki pressure ki jinkit ka bakia Blei wong ne Shakri you try bo Blei chame da ka jinkman but da ka jink sngo ba ka do not nama ka jink schleiker hai ki baro Pika ka bangayo inang ni kadai bo Blei kwa mangin Shakri yo Blei daga jinkman. Ladangim Shakri yo Blei daga jinkman. Nga ikum bo Blei priang hun. Uda bitaru ya kan yan mawang ikun Israel ni wang. Men Shakri ginong shun jamegi bo traun pa pershay me. Haga jingtangan, haga jingsliang, haga jinglingkoy, haga jingkerdo, haki ike bro unbuka lengkor nar rendang jame, haga menda jat no tiyaw me. Balai ulit bukat kan ikitien. Namar sngotanat iya kibrio bagin Shakri yo klem ka jinkman. Dapi Shakri yo Blei Shakri da ka jinkman. Pim sngotanat ban yo ibi ki kon ki trei kama yeng da ka jinknyom. Pim sngotanat ban yo i bagi be trei lang ki trei da ka jinknyom. Nakatagadaw nga kwa ngan pen i fiyang ni baka jing Shakri Blei ka day da ka jinkman. Ngini pech bahai ka ni ka mga ong Shakri yo Blei da ka jinkman. Amday ito po ang Shakri Blei da ka jinkman mo niya siyat. Ito sang kamday ka ta. Nabi siyat klem kamen kam dan jing mo di. Hari ka ika mga kwaangan keren nang niya ba Phin Shakri yo Blei da ka jinkman. Kabaning kong eka day ba Phin pikir baha. Haba Phin Shakri yo Blei ba yo kalong tanggarukom. Yo kalong tanggarukom. Kamday siyo ka jinkman. Kala siyo lang tanggarukom. Maladam Shakri ro melonghi. Di Shakri tang ba kala siyo lang tanggarukom. Tangga niyam. Kalalong tanggarukom le niyam. Ngam keren tangi kita kiba Shakri mo kiba la siyo lang niyam. Ngakren wat ikini kiba ong ba kidei kiba kenjaman siyem ro. Dapat bahaba yo pisus ngaw kenjaman siyem. Klem da kenjaman siyem. Namat nda haba ka jing Shakri Blei kam dan siyo ka jing kaman. Kalalong kumjuhi kadai tanggarukom kadai tangga niyam.
Kadai tang ngan ong ini ketian tang garu kombreo. Lada kadai yang i bagin Shakri yo Blei. Ngin Shakri daga jingkeman. Ban ga kwa bangan ong fi wali Shakri daga bomban si daga besupen bor. Wat Shakri daga bopen bor. Daga besu kenyat manore mano. Daga besu pen bor na yeng na sem. Daga besu ong manore mano em. Takadang sa ong fi baga jing Shakri Blei ga sedang naga jing penem. Na malah daga sedang naga jing penem. Phin Shakri yo Blei daga jing keman. Ngayon i-brio giba Shakri yo Blei. Wat kibala IT la di siya try. Kiba klemdan ka jingkeman na bagi Shakri yo Blei. Nga day brio ba pet tu ba. Mapet na ba ngila yalong kinong yalam magi jing Shakri. Ngayon idan ki brio kiba laong nga la IT. Hari kiba klem kemen. Habaki yo ban lay ay nakabentaw try. Ki klem kemen. Kawai kabangan sipeni nang ni kadai. Bawat ia ke program kabakila dep yo ru kiklet. Wat ia ke program kabapila yo ru pidang klet. Lada pidang klet ia ke bentak kabala ayapi. Hagutu ke jing Shakri. Kabamut lada pidang klet hi. Pidang bu serut. Pimpat kemen, kampat day ke benengkong ipi, kadang day ke bertambah light, bat pidang sim jing kemen, ya kiwe peki kambat, ya kita pinum klet, nre ya kata ke bapiklem dah kemen, ya kata piklet. Nganget, ngakren bet, ya ke ke bangayoi. Ngakan mau ila dia bangadang, Shakri nengkong yu try, dia bangayoi, ya ke jing mat, ya ke jing penim. Kadok nut jengah, ke jing mut jengah kalau tang si jing seng. Akhwat tang kumno ban ruai ban duai ban mani ban Shakri Blei ban selok ik brio puli ke Bible kawai ke bangayo i kadai ngakerki bangan let jini seng dang kloy ngayo iru igani gawai ba nda banga Shakri Blei ngayo iru igani gawai ka ba ja ge jing im janga ban ngalayo i ki wai ru ke ba shem shi shayo try kata kalong ba kinda yo i ka ek ban le pinyo i kidakit kya na makadang jing keman begini oban leye kim sngawi e ban sar ke jing sang kim sngawi e ban clean jing clean kim sngawi e ban rashuki kim sngawi e ban ratiar kim sngawi e ban up abar ban yang ban kublai brio lani ban welcome ke brio kim sngawi e ban lakdan kam ban ya trayekta ag jing dan kam volunteer ki kim sngawi e nama balai kadang ke jing keman ban yo ban Shakri tang ba pediang jing aingo kala de ke jing keman tang ban yalam jiseng kala de ke jing keman ngayo i dan ki brio kiba bu kerdan ni ke jing Shakri Blei ru kani ke de ba piklem Shakri yo Blei de ke jing keman. Oleh kemen tang nomor bapiyo yang haga jaka ga bagi pajba ki yo i fi nai kemen ni kata. Kemen haga nogo level ka bo Blei ai fi. Nama la fi Shakri yo Blei klem ga jing kemen. Kam long pediang honda kamal jo Blei. Pajba ba yo fi klem Shakri yo Blei ga jing kemen. La fi Shakri yo Blei klem ga jing kemen pinyo i ga to kitab Deuteronomy ga bukuran Blei. Kadai ka ba e abha ya ga jing im jingi. Tengin nginyo nuksan lagi kon Israel. Mau Blei kuat ingin bikin Shakri udah kecing keman. Melai lah kalau kumlo ingin dia bikin Shakri Blei dah kecing keman. Blei kuat ini ngan peni fi gawai. Pitip kuat ro dapat bahai kene ketin kene gede ke bangan dah keren bahang ni kendiat ngan continue biang ika. Blei kuat pin penlong ya kecing Shakri ya kejingkit kebakia kuai kata dapat bahai kata wat lej ong akit kli ke kamu Blei haduk kata kat aduk bapi pindayai rupila kenriang nani pila kador Blei musngot nadi kata ngimdei ban Shakri Blei ban penlong ia kejing Shakri Blei bahkan lang ke badan kebakia walej penlong kumta kamdan nongrim haga testament ke betemai. Hakani ke jutang ke betemai kamdan meaning kata.
ngan pulih Phin ke Bible. Ini ke joi ke dekat ke bangan syait sengotanat bangan pulih ia ke bala pensngot ho bakla daki beriu le sina mar bangim sngot ho kata ke no Matius ke nong ke bakat way na ke dekat ke bar fra uang kumne uang to wan hanga fi baro ki bathaj bat ki bakhia ga jingkit tingan ai ke bajat haje pi nganom ongan penjam ringan ai ke bajat haje pi ngala dap ye ne uang kumne shim ye ga lengkor jonga pi hikai nu ngana ba ngau ba lui ba berit ga donot Phin sham ga bajat haj aga men sim jofi oli klat igine yegane ga jing jat haj ga jing jat haj ga jing jat haj fi de fi pule bhang ne wong kum ne wong wananga fi bro ba haj ba kiya jing ket fi te Ukraine no Ukraine ye ki kon Israel ki ba Shakri u Blei ki ba jing ket kala kiya pala diki ka hukum kala kiya tan niki wandala di wong wan shanga shanga ong jisu wong ngan ai fi ka bajatai but kumangala jukran ki bobon ki bitario uang ni kapor mempat judan wairu prophet uban ong wan shanga wan mentau ni jisu uang iki baro wan shanga ngan ai ka bajatai jatai gumno non beskal tho ikene but nala dep uang ini kikten shim ye ka lengkor jonga fi bito kamot igone kamot Shakri nga shim ye ka lengkor kamot Shakri u Blei baru uang kumno hikai na nga hikai na nga wala hikai na no hikai na nga ong jisu nabangao ba lui baru baret agad baru ba uba red ru agad donot Phin sham ka bajat ha jagi men sem chong pi ka ni ga khot ga dei ga ba pitei pin da ngam chliu ba ai ga ba don po chong ka uong ngan ai ka bajat ha bat nangala ai ka bajat ha sa shime ga lengkor jonga kamut Shakri nga sedang man Shakri nga taman fi Shakri nga buat nuksana nga wong na mga day ba lui ba ba red aga donot agi we gantien nga day ba uba bet bat nga day uba yat daga lenti jang jing sngoret baru wong kumno wong de pile kum ta Phin sham ga bajat hai aga men sim jong kamut Phin de Shakri u Blei Phinum long kia ndo de banong ka jingkit banong ka badan Phinio ka bajat hai la da Shakri daga ni rukom baru wong kumno na baka lengkor chung akalong ka besting ka bajam ka jingkit chung akalong ka besting kama ngan ong biang fi walit Shakri u Blei ba fi penong ka lengkor ka ba kia bat ba fi mo fi penong ka lengkor ka ba boleh le amta u Blei ku bangin de Shakri u Blei ngin penong ka jing Shakri Blei ka bajat hai ka ba kemen ka ba dan jing su ka men sem fi ikani ka ktien ka dei ka bangan ong bei tang shi kan tien ka da fi mut ban Shakri u Blei rong lut shakajing IA ka ba shisha ka jong Jesus Christ ka jing IA ka dei ka jing jat hai yangi menta ha ka ni ka jutang ka batamai wat le yak sait biang kum tu kumbalang ki jiu menchwa wat le bat biang ye gitu ki hukum ki ba phim lakit chi suan maniap daladi wan ai ngi ki jing ai ki berkat ki jing ai baru kwa bangin hikai na u ngin shime ga lengkor ngumat ngin Shakri u da ka bangi kit ga ni ga lengkor da ka ba sting da ka ba jam ngin yo ka jing sok ka men sim kanam lang ka badan ni ga jing yam chingi dengan sa hikai biang ga ne agane ke voice message ka banwan da mentangan duai no agane ka par ku try nga nge ablay gani gan hikai ga priya ga bon ba bakin nangum no ban Shakri me ngada duai bakin da snap kin da pelajing mat kin da shong kin da pulih
Barkan dalong ka jing syai ki. Ailut syame ke buram ko pa. Kerteng ke jong chisung itu ai. Amen bat. Amen. To blain kur hui pi ko blai shibon.